Singop Hashim kan nomor jengrai hakamas bakui lai spotlight penyo. Lai spotlight penyo. Ngawan ban ngo ban mani yudrai ublai jonga. Tu ai kan nok kum kamon jonge. Try hello jonga. Kamon Trong me kamon jonga kan long. Lada me mon to ai kan long. Ha kakateng ukpa badu kon badu mensem bakoj. Amen. Ka jing e jung try jung yu Jesus Christ bad ka jing e jung oblay. Lam bad ka jing silog jung amen sem bakoj kinon rainkat bad pi baro. Ni pen map. Nagabenta ki pop kisang, nagabenta ki lat kilat baro ki bangilale. Hakine kisngi ki buladep. Hakmat oblay ukpa. Oblay ukpa on map on saja ki pop jung i baro. Ban mangi ngilong sisa kita ki breu ki balakre. Ban simbenta ha kane kamas ki bakoj. Da ka jing sngoret. Pat ka jing kloy ban pan bejala ka chong ka jing im. Ngi duai kane ka jing duai pan map nagbanta ki pop jungi. Nga pla hau blay badan bor baro. Badapi ko hanmen ko para. Ba ngalale pop shibun Da ka jing perkat. Da ki kten. Da ki gam. Da ka jing leklet. Da ka jing le palat junga. Da ka jing le palat junga. Da ka jing le palat bakraw junga. Namar kata nakarpad ya kamaria bakoj kabaya isa katay sati ya ke angel berkirukoj badapi ko hanmen ko para banduai nakabanta junga how try ublay jungi ublay badan bor baro unisne yingi madalama bigi pop jungi unyalamingi sa ka jung em bom jukod amen. Troikan rat ko blay Isnayangi Troikan rat ko blay Isnayangi Kristo ma ko Kristo ra ko nong penem jongi penem yangi Traikin rat ko blay Isnayangi Troikan rat ko blay Isnayangi Kristo Toma ko Kristo rap ko nong penem jongi penem yangi tong in ya duai hakane kamas kabakoj ngi duai na kabenta kamansim balaklat no jong i bai masa esika masa bisar laso bat i huk masa ngi duai ro na kabenta i Joshua Kennedy thank you barake yaksngi kha hakane kasngi ngi duai ro na kabenta ke jingkoj jingkya jong i ruhun tisha masa bat wanri masya moj Ko blay me uba ka jingdap penbiang jong me kamju bakla haka saindur jongka ngi kerpadred ya me to bekrat ya kata baro kabala pensneu yangi bato ai ya kata baro kabapan baha yangi daw trai jingi Jesus Christ kun jong me uba imbat basan sha ringkat bat me haka jingi long ka wei jong omen sem bakoj Ublay junam la junam. Amen. Bajing pulai naga chithi ba ar jong Paulus yaki Timotheus. Go ba
ngakan tujuh repi hakma jong ublay bajong ukris Jisu uban bishar yaki ba im bat ki bayap bada kajingwan pau jong u bat ka bors im jong u toyalap ya kaktin toyaiban la hakabadei por ne hakaba om dei por to mai to sneng batukuntu wat let haj hakajing ya sha bat hakajing hikai namarkan poi kapor haba ki briu kim tre shu ya kajing hikai babha henrei baki kwa ban snap tang ya kaba kimon kin ton na kabanta ya lade ya kinong hikai kiban penhun ya kijing kwa jungki bat kin Thailandet na kaba ngap ya kajing shisha bat kintu rumah syaki puriskam kai mapi pat tolong barabor ubas kem tokit ya ka jing shitom to trei ya ka kam to yalap to pendep yala ka kam syakri ngalapoi haka klipmat ban syakinya kapor jong kajing klatno jong nga kalapoi ngala yale ya katma babha ngala job haga marethong ngala ri kendong ya ka jinget nadu menta ngala pen up na ka benta jonga ya ka pansnget jong ka hok ya ka ba utrai unong bishar bahok un ai hanga hakata kasngi mat omtang ha hangahi henrei hakito baro kibala pen kamti dik ya ka jingwan pau jong u kaktin jong utrai kasam kabanyo puwei kanembar jengwai nyau spa san punriu nyau spa san punriu Amigo, traidor.
nabakahima beneng kalong kejongki. Utrai udon rain kad bat pi. Ringard bapiu. Kajing pule na gospel bakut kad kum o Marcos. Kaburom hame ko try. Hagata kapor u Jisu loong hagipait ba. Hagajing hikai jung u. Dahusiar bahai kistat an. Kibakwa banyat keleng hagijankup basenjur. Bad banyo ya ki jingkublei ha ki jaka yeu bat ki jaka shong bakan sai ha ki sinagog bat ki jaka bhakmat ha ki jingkhawai ki babamdu ya ki ying jong ki riu kan thei bat da ka bale man le ki long ki penlong ki jingduai ki bajlan kin sayo yak rai penrem ka bakham jur Dev Jisu la shong mar persha ke jakat thap jingkan seu badola peithu kumno paitba ula no pisa ha ke jakat thap jingkan seu bon kibarus pa kila no shibun hang nangta la wan ka wei ka riu kan thei ka baduk bad kala no ardamli kiba shong dor shipisa te ula khot ekisandran shalade badola ong haki Shisha nga ong api, bakane kariu kuntei, kabaduk kalano kambun, ban ya gito baro kiblano ha gejingkan sew. Namarba, maki baro kilano na kejing pahu jungki, Henry makapat na kejingduk jungka kalano lut poin. Baro kabakadon ay ban im. Ka gospel jong utrai. Kohan men ko para ha u Jesus Christ lada ngi pule bha bat lada ngi pusan ya ka gospel bamanta kasngi ngi la ban yu I ka jing ya pher ha kajing im jong kine ki sadusi bat kumjuro kajing im jong kane kariu kentei den matagadau ngakwa ban sim sautele ki poin kajing ye pher jong kajing im kajing le kajing man jong kine ki farasi ne ki sadusi bat kumjuro persha ya kajing im jong kane kariu kentei ki farisi bat ki sadusi kibadai kinong pet kinong khmi ya ke jing tho ba khut bat kinong yalap ya ka ktin jong ublei ha kaniam ju haba kile ya kano ka kam ki kwa ya ka buram ki kwa ya ka kerteng hakmat jong ki breu kata ka bangi I haman la ka gospel ka bangi pule bat kumjur ka gospel baman tagasngi kai thu ya kata Habaki ai jing terwa ki kwa baki wei kin yo I ya kata ke jing terwa jong ki. Habaki yeng banduai ki duai ki jing duai ke bajlan ki bajrong ki basno tenat hanre ki kwa baki breu kin yo I ki. Ki kwa baki wei kin yaro ya ki kwa ya ke buram ki kwa ya ke nam. De mata kedau ujisu upenrem ya kana ke jing long arsap jong kine ki farisi ki sadusi. Bat habangi pe ya ke jing im jong ka kan thei habakawan ai jing terwa kam kwa aburam kam kwa ka kerteng kam kwa baki we kin ye ya kata ke jing terwa jong ka de matakrau Jisu u ya ro ya ke jing long jong kane ka reu kan thei ka bar ye I kine ki farisi ki sadusi ki shim kabu ban penroi ya la ka jong ka jing im ban penkrau ya la ka jong ka jing man ka jong ki da ka ba penram
lane da ka baki shim ya ki jingdon jing em jong ki wei pat kata ka bang i ka jing le jong ki bat ka ne ka bang i ka gospel ba mata ka sni ru kum ju han rai ha bang i pat ya ka ne ka riu kan thei ha ba ka don khandiat ha ka jing im jong ka ai lut kayo nai kayo na ki jing trai shi tom jong ka kayo ana ka jing belas ngi ka jong ka kayo ana ki sep ka jong ka om dei ba ka khwan na wei om dei ba ka kalesh liang na wei kumbale ki farisi kumbale ki sadusi kanai kadai ka banta ka ar ka bang i ki jingya pher preng ka jing im jong ki sadusi bat jong kanai ka ru kan thei nang cha pat ngiyo i ka jing long balai badan jingya pher preng jong ki kadai kanai ki sadusi bat ki farisi haba ki le ya kanu kanu ka kam ki kwa ba ban pen pau per thei ki kwa ban pen pau per thei haba ki ai jing kan show haba ki le kam isnei ki pen pau ya kata kansa hakmat ki bro baki wei kan yo i kata ki kwa bat ki le ya kane om dei baki kwa jing kurku no blai han rei baki kwa ban pen pau bangalong ubabha bangalong ubajimnot bangalong ubasbon bangalong ubreu uba kloi ban yarap ye wei ki le tang nasla ki le tang najrong om dei baki le nadu kadanot kumbale kanek kenthei han rei kanai karukun thei pat haba ka ai ka ta jing terwa jangka haba kawan ha ka khmat kaduan kadupat ban ya ro yo blei kawan ban duai da kata ka jinget ke basisha jangka kawan da kata ka jingshania bateli telan jangka ha ka bor jong blei om don jing asap haba ka duai om don jing asap haba ka ai jing kan show kanai kadai ka wei ka jing ya pher nang tapat ko hamen ko para haba ki farisi kiwan haka temple kiwan namar ba ki penlong nengkong yelade kapedeng jong ka jing mane blei jong ki kapedeng jong ka jing le niam jong ki kapedeng jong ka jing le isnei jong ki lane ka jing terwa jong ki ya ka jing terwa kadai tang na ka banta yelade kadai tang na ka banta yelade haktin pareng ong self center ki penlong pedeng yala ka jong ka jing im ki penlong pedeng yala ka long ka jing man ka jong ki han rei habang i pa dia ka jing im jong na kerthei u pedeng jong jing im jong ka dei ublei ubadei pedeng jong ka jing im jong ka haba ka penlong yau blei haba ka bu yau blei kumutau pedeng jong ka jing im jong ka ai tilut kat ka bakadan kamperwa na ka benta lasai kamperwa na ka benta kabam kadi jungka kisngi ki babot kamperwa ladang ayo na em bantre ladang ayo na em bankta hanrei haba ka pelong yo blai yakma jungka kajing ong jungka ga dei gane habang IT ladai hame ko blai ngangej ngasania men pet men kmi men ri men sumar men pendap men penbiang yenga kane kadai kajing ya per hapdeng jong kine gisadusi bat kane ka riu kan thei den mata kadau ko han men ko para ka jing khot jong ka gospel ba mata ka sngi yanga ba de pi ka dei gane habangiwan ban duai hakmat jong blai habangiwan ban sim banta ha ka mask ba khot ne ha ki jing duai len ha ki jing len yam ba per jungi kan mau ba ngim dei ban le ya kata tang ban pen pau per thei han rengi dei ban le ya ka nadu kadanot ka junga ka jongpi ngim dei ban le arsap han rengi dei ban le da ka jinget ka basisha ka jinget ka baskem ka junga ka jongpi der mata kadau ko han men ko para to ken ngin khabrik ala ka jong khmat ngin puson yala ka jong ka jing im yo le se haki por ki baladap yo le se don ki bantah ki jing im jungi kisngi ki por ki ya ki ba ngilong ki ba ngile kum kene ki farsi han rei menta kasngi ujisu khot yang abade pi kan mau ino ya kata ke jing long bar sap jung pi im ye ke jing im jung pi kum kane ka reu kan thei penlong pedeng jong ka jing im jung pi yaw blei ya ayro yo blei ai ngo yo blei da ke jing ke basisha jung pi ai kat ka ba pi don ho blei da kata ka mensem ai ti lot ke jung pi om dei da ke jing asap haba pi ai jing ai haba pi ai jing terua lane haba pi lai snei wat pe ya kata kerteng kanam wat pe ya ka jing ro jung ke wei han rei pe ya ka jing ro jung blei pe ya ka jing kurku ka ba blei wa ya pi
token ko hanmen ko para ngiduai nak banta kine ki jingai ei en yoro yau Jesus Christ ngin yang ngin plai la ka jong ka jingai nga ngai hau blai pa badan bor baro unong tau ka beneng bat ka kendau Badal Jesus Christ kun bamarway jungu ya balaka nakamaria te sati balasha labein hapo piantus pilatus la sanar pna yu la yap la teb yu la yar shbayap ha kasngi ke balai la mipat ne ke bayap ula kiu shabeneng usong shakamanu blay kupa badan bor baro nang ta wan pat ban bishar ke be ke bayap nangai dau man sim bakoj hakabalang katolik bakoj ha ka jing solo kro khoj ha ka jing ma be ki pop ha ka jing mi pat ka do ha ka jing em bom chukut Sungguh penembar jengrai lai sepak ribusan Nyuan ai nguyam hitrai Nyuan ai nguyam hitrai Nyuan ai nguyam hit Nyuan ai nguyam hit Tushuneuku Bangin terwawen Taduai ko para bagajing kenya junga bajong pi kan long bapadang huna kamadu blay kupa badan bor baro. San yang ikutnya nak di jong pi nak benca kajing ro bad berom bad kerteng kajing u kajing mentoy ini berbalang berkuj jong baro away. Da kebasania ya kajing snowson a jong me kotrai ngiawan shitrham lem bad kajing terwa sha kaduan bakuj jong me kenang ba lengba kabor pen khoj jong ka jingai e jong me en sait khoj yangi da kine ki jingmaya da ki bangi wan ban shakri yame dau kres utrai jongi amen utrai udon reng kad bat pi to kentu yalaki danot tong nang utrai blai jongi da shisha ka long ba shong hok bat ka badai ka dai ti jingi bat ka jing pen im yangi haman la ka por bat ka jaka ban ai ngu yeme ko kan rat ko pa ba khoj ko blai badan bor bat bom jukut namar wala da mem don kam ya ka jing ya ro jungi pan ban ka jing sngu jongi ka dai hi ka jing ai jong me
namar ke jing ro jongi kim pen yari ya ke jing krau jong me Henry ki Arab yangi na ke benta ke jing pen leng bau trai jongi Jesus Christ bat kumta rengkat bat ki kenhon ruai jong ki angel ngi ro ya me ban ngi pen bana da ka jing kmen try you blake part neng prote sawada kaburam jami Hosanna Hosanna Turwa you blake shadrom Hosanna you blake junom Da shisha malong bukhoy kot rai ka thamei jong ka jing khoi ba ro namar kata ngi kerpa de me to pen khoi pen kentang ya ken e ka jing turwa jungi dag ba pha ya man sim jong me kum kam jer halor jong ki bakin klalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi u Jesus Christ Hakapor baladino ya u badala kamon ngobha ula pediang ya ke jungsha sutom ula shimyukpu bad kebaingu ya me ula kedia ya u badal ai hala kesenran u ong to shim batabam nakane pibaro namar kane kalong kamet junga ya keba NIT na kebenta jongpi ha ke jukur kom enda lalaya bam ula shim yaku khuri bad ke baingu biang yeme ulai hala kesenran uong to shim batodi na kane phibaro namar kane kalong ko khuri jong kasnam jonga jong ka jutang batmai bad bom jukut ya ke ba en pen me na ke banta jong phi bad na ke banta ki babun na ke banta ke jingmap yakipop tole yakane ban kan mau yang kajing maya jong kajing nge kajing ya jong me ko try ban ngi plan ya kajing ni pa jong me adu ba me dawan adu ba men dawan namar kata ngi bapan menta ya kajing ya par kajing mi pa jong u ngi terwa hame kotra yukpu jong kajing bad ya khuri jong kajing pen ngi dai ngu adam namar malanyew yangi kibabit ban yang hakmat jong me bad ban sakri ya me da kebas ngeret ngi kerpat ya me bangi kibayo banta hakamat bad kasna mukres ngilong kibapan itali ka way daw man sem bakhoj token mau ko try ya kabalang jong me kabla priang hasatla ka perthei bato penjana ya ka ha gajing it rengkat bad ulyo ukpa bakhoj jungi ul berdu bishop jungi kakan hun ki bishop bad baro ki lengdo token mau lemru ya ki hanman ki para shinrang bad kan thei ki balayot ya da ka bakrman ya gajing mi pat bad ya baro ki bal klat no gajing isne jong me to pediang ye ki sha gajing shai ka khamat jong me
To isne yang ibarang ikerpat yame barengkat bat kamariati seti bakut kakmi jong ublay uju sabakut yukurem jongka ki apostol bakut bat barok gerukut ki belapen singa bahaya me pateng lapateng ngilong ki babet banyok bantalem ha ke jeng im bom jukut bat bengen yira bat pendon burom yame daw kun jeng me u Jesu Christ. Da ulem badu bad ha u kan long ame blay kupa badan bor ha gejing long ka we jung men sem bakut barok baram bergejing ro junom la junom amen. Kumbel hukum yang i daw nong pen im bat kumbel hikai ni dektin belai ngi nod ban ong kok pa jungi ubah habneng kalong kebekoj kerteng jungme kanwan kahima jungme kalong kamon jungme ha ka kendau kumbah habneng to yang i menta ka jungbam jungi kebahala kesngi batama yang i kerengkang jungi kumbang ru ima bi ke belas new yang i badwad yalam yang i sha ka jing pensoi Henry de penlai yang i na kebas new. To penlai yang i ngi kerpat ko try na gejing snew baro. Ha gejing sebun jung me to ai jing suk jing san ya kisngi jungi. Kenang ba da gejing rap gejing isne jume ngin laj barabor na kapop. Ba ngin yo jing yada na gejing jenjar baro. Kat ba ngi dangap kemilenti ya gejing kerman bakoj. Bad gejing wan pa jung nong penem jungi u Jesu Christ. Namar ka jungme kalong kahima me ka bor bar ka buram junom la junom ko trai Jesus Christ me belong haki apostol jungme ka jingsuk ngai api ka jingsuk junga ngai api wat pe yaki pop jungi henry ya ka jingai jong ka balang jungme bat ha ka jingsbun jungme to ai ka ya ka jingsuk bat ka jingatali ka wei kat kum kamon jungme mame ubin babasan syar junom la junom amen. Kajing suku terai dan barabor ringkat bat pi. Ringkat bat pi. Tong ini terai ya kada kajing suk iwe ha iwe pat. Kajing suk bat pi. Hakmi ukun lambrod jong blay hakmi bakit na yaki pop jong kapertay suk yang ig belasakhat sak aneke jong kawai jong ukun lambrod kokan rat ngam sung hak pamandrung apo kaying ka jonga an rais ong tan diktin kamen sem jonga kan sakiai
ngi layong ka way badu Jisu lengba ka jing wan rung ka jing hakadanot ka jingi haka Eucharist bakoj mat ka daw ngi IT la de hautrai bamu unang panklan yangi unang aibor yangi unang kadawlanti yangi unang yalam yangi banyaj hakalanti ke babha kenang bangila bandan kata kajing slur kajing klan kabor banlai persya ya kajing snew ya kajing pensoi jong kana ke partai support kajangi bangila banyai ne hakata kajing it bat kajing sakri kajing yu habangile ya kanu kakam rublai kajingi nile namar bau blai ulang ubas dang ubah pedeng bat bom cukut jong kajing jong kajing jong ki kam ki jam jongi baro ban ngi buak marut rai kajing kwa kajing trang ya kajing angdut ya kajing don kam jongi ya kajing pang kajing sitom jongi baro ya kajing duk kajing kerdo kasipa kelanat kabangi kendu kabangi amat kajing jongi ngi buak marut rai nak benta gitu ki bapang ke besitom ki badang dan hapo hospital ki badang syak sumar na kajing pang baper ai botrai langba kamet pat kasnam kajing un pen khoj un pen subai kana kajing pang jungki bakan yo kajing koi kajing khia kabapura kham kloi ni duai nak benta gitu ki baduk jing kermen rokum ju botrai wan ra kajing kermen ha kajing jungki ni duai nak benta kajing lai lut jong gitu kerang ba kilong kemi samlashin rang kan thei yelese ki hep ki baret ki baset tamrau ha kajing snu baper jong kane ke partai ai balang ba ka bor jong kajing pansle jungu ken yo ya kane kajing lai lut ke bapura sa chisen wahan men ko para da ka we ka so jong kajing ngej da ka we ka so jong kajing chania kajing IT hoblai to ken yong ni ro ya me ku Jisu ni ro ya me ku Jisu ni ro ya me ku Jisu dong ini aduai daw men semba khoi jong me ko trai to sanshar yangi ki ba me psa da ka met bat kasnam jong khon jong me knang ba ngi ki ba phla ya me om tang da ka tin ne da ka bor kran han re da ki kam bat ge jing shisharu ngi long ki ba bet ban rong ha ka hima paning daw kres utrai jongi utrai udan ringkat bat pi ublei badan bor baro un kurku ya pi ukpa padukun pada mensem bakut amen tolisuk ej barsakriya utrai da kajing babha jong pi is ngong ya blai